Kubli pi baro sa sin pan ha gani ka video ngan wala biang ye pi ki katu kan ki kro ki bangalayo lum kata ka long halor ka we ki ching tok ki bangalayo lum ka bala to da we na ki professor but uri pok mat jong ka state mekhalaya but kini ki ching tok kan sapan kandit ya bobun balang but kham tam e yo pai ba jong ka chala mekhalaya ha ba ha kan ki ching tok la mention ba la batai ya ka jingle silyang jong ka state government kham tam e ya kinomi khmat ki jongi kesngam ya gani ka video hadu manakut khang ba pintip ya ka ching panshai halor ka te ka phang ha ka ba naglyang jong ka state government kali silyang khmat kham tam e kinomi khmat ki jongi tihang ne lapan shai ba ki jingyo tulop jong ki MLA jong ka we pa ka constituency hapo ka state mekhlaya ka long tang arlak arhajar tangka shibanai ba deilung ba kani ka tulop ka ba kiyo kata arlak arhajar tangka shibanai lada ki kwa banbu ya ki nongtrei ha ki office ki jongki ki haban siu ya ki tegi nongtrei da ka tei ka tulop ka ba ma ki kiyo ba shishuru lada ki kwa banbu driver ha ki kali ki ba ma ki shong ki don kam ban siu ya ki tegi driver ru da ka tei ka ju hi ka tulop ka ba ma ki kiyo shishuru lada ki MLA ki kwa ban lech ki constituency ki jongki kata ki shinong ki baper ki badon hapo ka constituency ki ba ma ki kiyang ka bailet baiwan nadu ka baisha kumbat kiwi ki haban penlut hi nakate ka tulop ki ba ma ki kiyo but kunjuru lada ki brew ki wan ki office ki jongki ulane ka MLA ka ba dei ban pe ye ki tai ki brew na kata ka constituency ki ba ma ki kiyang ki hab hi ban penlut but ki hab hi ban ibam ID ye ki tai ki brew ki ba wan ki office ru da ka tei ka tulop ka jongki hi nrei ka basngo pla pane hengne ka long ba ki ya ki tu ki badon hapo ka government lane ki badon hapo ka shatri jong ka state government la siu da ka state government shaki nongtrei ki ba maki ki labu kata akabai dei bat ka bai late bai wan akabai dei bat ka bai ying bai sem akabai dei bat ka bai dawai dei shin akabai dei bat ki bai kot khubor ki yo ru ya ka free phone calls bat kumjuru akabai dei bat ki jingsiu jong ki driver bat kumjuru jong ki staff jong ki te ki political appointee ki badon hapo ka state government Henry abangi pai pada mentai syai ki MLA ki badon ha ka opposition lene ha ka liang persya makiru ki don kam banyo ya ka chu ka hok ka ba kum kite ki we pade ki layo kata na ka state government bat ka jingkali kami hangne balada kite ki MLA ki badon ha ka liang sinshar ki yo kat kite ki kabu bale ya kite ki MLA ki badon ha ka liang persya ru phimla ban ai tang ijingarap ibarit kumno kin la ban penbit penbiang hakalit kawan lane hakakam ka jam ka jongki ban ngisngo thu shai ro hangne ba deileng ba ka jingbom yo ya kita ki jingyaram ki ba pher ngiyo i ba u MLA jong kamaulai iba bright starwell marbanyang haba ilet jinglet i habanya dala dehi da ka skuti ban kadonru hateng haba ilet kam sejingai i habanya bat i habanra tangda ka kali maruti alto 800 kani kapin i ba kini ki MLA ki badon hakaleng persya kilong ki bas ngaurit bat ka jingprit ka jongki kalong hadu ba pait ba u i chaman sim ya ka jinglong bat ki kam ki jam ki jongki namar kim kwa ban pensap ai lane ban penlut lane ban pensrwa ka ya ka pisa jong upait ba ka khubor ka bakhadu hangne kalit sya ki tu ki ba akle menle ruspa ki ba akle don tangna kadau ba ki la sya jit ban long MLA lane minister jong upait ba tu da husiar bat kan mau bahaya kani walada phi long MLA lane long minister bat yo lut kat ka ba pikwa bat ka jingsiu na ka bantai jong kite ki minister kalong tang arlak shipojar shibanai bat ka khamrit ru ban ya ka tulop jong ki officers tikato ka de ka kro ka balwan ra da we na ki professor ki bangala pan sngau shipi ha ka basdang jong ka video te ko ki pai ba jong ka jala hi bro ko wi pisngau bandon banong ei halor ka te ka kro jong te o professor yes mo ban bu ya ki comments ki jong phi ayu phi don ban ong bat ke ka ba phi don ban ai jungmut khamtam e ya ka state government hak ba dei bat ke jingpen lut kai lene jingpen serwa kai ke jongka ya ka pisa hak ba ka ai lene ka siutlop wat ya ki nong trei jong ki political appointee ki badon hapo ka state government ban habangi phai sha ki MLA ki badon hak liang persya ngiyo i hangne ba haba ki late jingle ru ki haban late tangda i scooty lane i kali maruti alto 800 kani ka pau shai ba kini ki MLA ki mat ya jingpen saja ka ba kimyo ya kata ka bah ka jongki kumba ki we ki yo andre ka ka bangadon ban ong ban pansau shipi upai ba jong ka jala kani ke jingle jongki ka de ka bah bat ka biang pelat adu kata namar ki snutu ba ladai ki yo ya kati ka ju hi ka hok kata kalong ba ka jingbam sap kala sedang nongkong na kihi bat kunjuru ngi snutu hangne ba lada ki ki MLA ki bu yakin nong trei ki belong personal haki yeng lane haki kali bat haki wi ki office ki jongki kam don hok bikin shim ya ke pisa jong upai ba ban siu ya ki nong trei ki jongki rei lada kini ki MLA ki kwa ban bu nong trei haki yeng lane haki kali ki jongki ki ha ban manage lane ki ha ban bate ya ke jingsiu ke jongki tanglong ba ke te ka tulop ke jongki hi bat de halor kani ka phang ba
ngisngo ban ai ki jingero sha iba Bright Starwell marbanyang iba di i local MLA jong ka Maulai constituency balapan I ya kani ka jinglong ka babha shangi upai ba bat kumjuru ya kiwe ki MLA iba haban bot ya kani ka jinglong jong I la ka ba tel lakam ya ka jingbam sap bat ban shakri hok na ka banta upai ba